kublai ya fi boro na ka shiti baning kong jung Petrus kalanong baning kong dekat bandrim don dao ba fin ya kemen hangne shipor filaban shem lanot nabun ki jing tunju re kane kalong kumta khnang ba ka jinge jumfi ka balong kham koridor banya ka ksiar nilla bala prang da ka ding kan dup long ka babit banyo ka jingyaro ka nam bad ka buram daw Jesus Christ uwan pao ko himen ko para bayit hagane ka por juga jinge pet Petrus uang kumno kane ka ditang shipor bat pide ban kemen uang ditang kane kadon ka jing tenju jong ka jingit bat ngilaban ni kum kaksiar ne karupa ne kanar ne tharai don apne jingi belong dingyap ne plang ngimtip tamba Petrus bakut uang kene ka detang shipor bat uang pide ban ya kemen ka jing kemen kamut ba ka jing namada jungi ka jing kemen kamut ka detang ka jing sngau no kat kum ka jing ka jung Petrus jing kemen ne namada jingi kamut ka jing nget te u parlok jung u Jacob ikan mau Petrus per Jacob jusula dalam kerpang iki senestai Jacob kalau ka juga subjek uang kumno fitip Jacob uang siti jung Jacob lenong banikong dekat baar uang ko para banget to new balong kalong ka jing kemen ka bapaka haba pingat ha kanoga jing tunju bas jing kai mtagas ngi kini arngot ke apostle ki ba ye jung Jesu ong ingi jing tunju no problem jinge no problem ning kong uang de tang sipot baar bleu la tep balai kalong ka jing tunju na banda jungi bantip ka jinglok mensinjungi tinga kermen bun mangi ngensa mi kum kaksiar but kiwe baro out naga jingjungi but uble baran bor baro pa baro kon baro mensim bakoi don karkui phi